lempat bat pen pra ye ki television lempat bat pen pat ye ki mobile phone jau umat sngusi bat thang ga mensim ki nongksan jong gri Portugal hanre ba pli kim tiba haba don laga daw ka tim kan ram satya khublich bon ye ki sa score ga jong phi hadin ba kari Portugal kala ramna ha ga Spain da iwe la 0 ha ga minute ka khandai pho plus iwe ha ga round of 16 ki ba bon ki nongksan ki radba jong gri Portugal ha kalang saudong jong perthai kila dap da ka jings ngosi ban yu i ya ka kenhon baudon uni uklur ya le kai ubla kring ya ki pho million ngut ki briu ha kalang saudong jong ka perthai bakala hab ban lek phaying no u Cristiano Ronaldo ula yo mani le kai hadu kumba nrusin kinthi ha ki world cup nadu snam R1000 nriu hadu mentaus nam R1000 arpun riu haus nam R1000 riu ko ri Portugal kala poi sadu ke semi final haus nam R1000 sipau kala ramna ha ka round of 16 haus nam R1000 khatsau ka khlam yo rung wat sha ka round of 16 ru haus nam R1000 ka pra hangne ru kala ramna ha ka round of 16 haus nam R1000 puar kalaram na ha ka quarter final but sam mentaus nam arja ahun rupan kalaram na ha ka round of 16 but kadai tang house nam sijar khandai spa an riu phon riu yak ba ka ri Portugal kala poi sadu ka semi final but kalaram na ha ka England da argol la iwe but kala job pat ya ka Soviet Union ban ya khun ya ka third place da ar la iwe goal house nam sijar khandai spa an riu phon riu player jong ri Portugal ubli khuru ya ga golden boot namar ka jingyo thap goal ka bon tam ka chu batuta udeu isebio uni udeu rang ile kai uba kin sai tam ha ka history jong ka world cup ha ka tu kupor udei ma ubli lam ya ka ri Portugal ban poi sadu ka semi final bat rung pat hadu ka third place kadai ka world cup jus nam sija khandai spa an riu phon riu ba kadai ru ka sin ka ban ning kong du jong kri Portugal ba kan yo ban rung sha ka world cup bat kala poi ha ka kerdan ka balai ha utu usnam sija khandai spa an riu phon riu kari Portugal kala yo ban rung sha ka world cup hadu menta kalong kumba khandai sin ai bat kata galong house nam sija khandai spa an riu phon riu sija khandai spa phra phon riu R1000 riu R1000 sipau R1000 khatsau R1000 khatpra R1000 arpuar bat mentaus nam R1000 arpun riu kumta ladian ujor u isebio udewa khamkrau ya u Cristiano Ronaldo namar bau isebio ulayo ban penpoi ya ka ri Portugal sadu ka kerdan jong ka third place kadba u Cristiano Ronaldo ulayo ban penpoi ya ka ri Portugal tat hadu ka fourth place lani ha ka kerdan ka basau ha ka world cup kumta ka jingsha ramno jong ka ri Portugal ha ka round of 16 ha ka world cup 2006 arja phunru ka deina marba ka don ka jing bom ye snuthu jingmot jong ki para rang ye lekai da ka ba kila ong ba dei ban pensong ban no ye Cristiano Ronaldo don pat ki ba ong ba deban pha yele kai pura bai ya une uklur yele kai jong ka perthai kat hadu ba ukuch jong ri Portugal Roberto Martinez ula klumar jingmot la kumno unle la om penmi madan ya u kapten u Cristiano Ronaldo ru kwa namar ba ka jingkhwilin ti jong ka perthai ya une rang yele kai u baponam hanrai u yo ipat ba u Ronaldo la shu ban yele kai bha namar ka arta ga jong u kala hera bha badlada un pharu ka kenhun ka chung u kam kwa shu nabar ki snuthu ba kan sa sha nyon ka ri Portugal kumta ha ka bakhadu ulhaban sim ye ka rai bat ka ta ka rai ka long ba long ka balong ja ka baja khnang ba kan don ka nu ka jingsha ka no yu ula rai ban pha mi madan be ya u Ronaldo nadu ka basdang jong ka jingile kai kumta ka ni ka jingmi madan ka chung u kala penlong ye ka kenhun bahkan ompoi setia syakathong hanrai negalang jung Roberto Martinez ula ongba kani kade kum ka jingburam ka khadu ye Ronaldo la kan job ne kan ramru ai ba unmi bek samadan nadu ka sedang hadu ka kut jong ka jingilekai bat ula ongba nilahaban pediang ye rai bangin omla setia ban jam syakmat namar ka jing bom ya snuthu jingmot bar ka jing bom snuhun jong baro ki rangi lekai ki ba wat hamadan ru kim ju eyeball kha
ya Ronaldo bat ula yo iki bol tang ki bol ki ba bha ba un yo ban thep gol Roberto Martinez hage ju ko por ula penbena ba un song thai no kum uku jongri Portugal nadu ka ni hi ka sngi ba ka ri Portugal ka ram bat one phaying no sala ka jongri kumta ka Dalton Rai ba ka jing bom na thep gol jong ka Portugal persa ik Spain la snu thu ba ka don ka ta ka jing bom ye snu thu jing mot jong ki para rang ye kai hamadan ban ka no ba ka jing burom ye we ka pentlot no ye ka kunhun bagan poi shagathong kumta ka ktin jong ki rutman u khasi hindai ki ongba shisin baladon ki nu ki daw haying ka nu ka kunhun haba ka lik ban be emrat pin hab ban wanthali bun ki ba ongba ha ga de juk kristan kani kam tre kam shu hanrei imat kani kadang trekam haduk mentah kumta ayu pisngau halor jong ga de jing sharam no jog ri Portugal ha ka ri Spain like a dane am ka te ka daw sko ha sakaman kumle sibun tat haduk ikendu ha ga wipat ka video